Ïa kane ka jingïakop mareh kaba la tip kum ka Cooperatives for Sustainable Development 5K Run la sdang na Golf Club ha Golf Links, ha kaba ki nongïashim bynta kiba kynthup ïa ki kynthei bad shynrang ki la leit ban mareh ha kylleng ki jaka ban wan phai biang bad pynkut ïa ka jingmareh jong ki ha Golf Club. Ha ka jingïakop mareh ki shynrang, u Bah Daniel Lyngdoh Wahlang u la wan banyngkong bad u la ïoh ka song pisa kaba 5000 tyngka. U Bah Marshall Wanniang u la wan ba ar bad ïoh 3000 tyngka, bad u Bah Ewell John Ramsiej u la wan ba lai bad ïoh 2000 tyngka. Nalor kane la ai ruh ïa ki san ngut ki nongmareh ha kaba ki la ïoh mar 500 tyngka bad kine ki kynthup ïa u Bah Wanbok L Mawphlang, Bah Rishon Mehi Ryngkhlem, Bah Rangki Jonathan Pathaw, Bah Daboimeki Muleh bad u Bah Binas Kharlyngdoh. Ha ka jingïakop mareh ki kynthei, i Kong Marquinles Ramsiej i la long ka lahduh ba i la ïoh pdiang ïa ka khusnam bad ka song pisa kaba 5000 tyngka. I Kong Lynti Jingkyrmen Kharjahrin i la wan ba ar bad i la ïoh 3000 tyngka, bad i Kong Daplin Wahlang i la wan ba lai bad ïoh 2000 tyngka. Nalor kane la sam ruh ïa ki khusnam consolation prize sha san ngut ki nongmareh kiba dei ki kynthei, bad kine ki la ïoh mar 500 tyngka, bad kine ki kynthup ïa i Kong Bethlin Grace Makri, Mary Queen Pale, Larijanai Wartade, Barisha Khymdeit bad Nerissa Nongrum. 8 seconds.